Ka la dei ka sien kaba ar. Long phi ïathuh kaei ka kot kaba nyngkong ba phi pynlait kum u nongthoh? Hooid. Kane ka dei ka kot kaba ar. Kaba nyngkong ka dei ka Beh Sngkhalai. Ka Beh Sngkhalai dei ka shad tynrai jong ki nong Umñiuh Tmai. Bad haduh mynta ki dang shad haduh ki snem ki mynshuwa, haduh mynta mynne ki dang pynlong man u snem, shisien shisnem, ka Beh Sngkhalai. Nga tip haba ki kot ha kine ki sngi jong ngi mynta, ha kane ka juk, ha kane ka information technology jong ngi mynta, kan ym ïaid ka ïew. Tang ba kaei kaba pynlong ïa nga ban thoh ka long ka jingïeit bad ka jingsangnud ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong. Namar ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym lah ban sah slem lane ban ïaid ka lynti kaba jylla bad kane ka information technology lane kane ka juk kaba mynta, lymda ka snoh ha tynrai la jong. Te kane ka kot kan ïarap ïa ngi, kan ai mynsiem ïa ngi ban pyrkhat shadien, ban ïohi ïa ka long ïa ka mynshuwa jong ngi, bad kata kan sa long ka jingïalam lynti lane ka jingkynsiew thiah pat ïa ngi. Nga lah ban ong kane ka kot kan long kum kawei na ka lad ban kynsiew thiah dei por ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngi kyrmen ba kan ïarap bad khlieh pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha ka rukom kaba shongkun bad kaba lah ban ïaid lang bad ka jingïaid jong ka por. Ïa, sngew ruh ba phi ong ba ïa kane ka kot ym dei kaba phi thoh kaba dep dang thymmai, dei kaba phi lum thup na ka jingïathuhkhana kiba mynhyndai kiba lehse bun kiba ngi la jan klet. Long naduh mynno phi sdang ban pynwan ïa kine ki khana ha ki dur jong ki sla kot bad u khulom? Hooid. Kine ki khana ki dei kiba naduh ba sdang jong ka, lehse ka history ki jaitbynriew ha ki liang War Dpei. Te ba ki la ïaid ryngkat ryngkat bad ka jaitbynriew jong ngi. Te ka jingpyrshang jong nga ban lum ban lang ïa ki dei tang ynda nga la leit college, haba nga ïohi ïa ka dor bad ïa ka bor jong kine ki khana ha kaba btin lynti bad synran ha kti ha kjat ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kata ka la pynlong ïa nga ban sangnud, ban pynlum bad nga pynlum ka jingmut jingpyrkhat jong nga tang haduh kine ki shisnem ar snem ba la leit, ba nga sa ïoh pat ïoh lad ban da thoh ha ka kot. Bad lyngba jingïarap jingparalok jong nga, sa lah ban pynlong met ïa ka kumba ngi angnud. Bad mynta ka sngi la pynurlong ïa ka jingangnud jong nga kum u riew shimet bad la pyllait bye bye kane ka kot da i Speaker ba don burom jong ka Assembly ka jong ngi. Kito ki juk, ki dei ki juk, ngi lah ban ong ki juk kiba dang ngim pat pule kot, ngim pat ïaid bad ka pyrthei kaba ïaid, ngi dang kham ïaid, ngi dang kham tyllun kum ka jaitbynriew ha i jylliew barit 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 barit, bad khamtam eh ha la i jong i jong i shnong, ha la i jong i jong i jong i thaiñ. Namar kata ka daw ha kato ka por ki dang lah bha, ki dang lum bor bha. Hynrei ba nga ong pat de ba ki long, nga mut ba ki long tang kum ki jingrwai, ki khana kynoi thiah. Na ka daw ba ha ka jinglong khunlung i mei bad kiwei pat kiba la heh la san ruh, khamtam i mei hi, ha shuwa ban thiah i ju kdup bad da ki khana ngi shu ïoh thiah. Ka dei kum ka jingkynoi thiah kaba paka tam, kaba na ka bynta jong ki mei ki lah ban kynoi ki khun hapdeng ki khep baroh khoit. Te hynrei na ka bynta jong kane ka juk ba mynta pat de ngam lah ban ong ei, namar ba ka por ka la ïaid, ki jingkylla ki la wan ha ka jaitbynriew jong ngi. Kyrdan jong ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew jong ngi ka la kham ïar shibun ban ïa kito ki por kiba haba dang rit ma ngi. Kum u nongthoh ïa kato ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, kum u nongthoh phi kyrshan ne phi ïohi kaei ka jingduna lehse ba kum ka ktien ngim pat ïoh rung sha uto u mawmer? Kane ka dei ka bynta jong ki briew ba la kham wad bniah, ba la kham stad, la kham shemphang. Hynrei ma nga haduh mynta hi nga dang kham sngewlah ba dang kham pynlut jingmut shibun ha kiei kiei kiba dang sah shane shatai, sah khadit khadong jong ka jaitbynriew jong ngi. Katba ngim pat lah ban sei lut ïa ki, lehse ïoh shitom wat ba dang pynrung ruh lada jia ba ka la rung. Lada ka la rung noh ha ka Eighth Schedule kane ka ktien Khasi jong ngi mynta, te kine ki jingpyrshang jong ngi lehse ïoh ki shitom ban ïoh rung pat de hangta ruh, kata ruh kan shemphang ka jingtip ha kaba ïadei bad kane ka subject kaba ki pynmih ha ka pyrthei lang mynta.